Kubleishbun viewers ngai shanswer sasisin pat nga pediang sobai vi shakanika channel haga kerteng ga batiang tam u Jesus Christ nong panim tiknang banam tu shu ega por jong fi nga kwa ban ai ya kanika topic menta kanika de ga jinx dang ka basic nga nong ifi shapang ga tien jong blai tika basic ka bangan ai mta kalong ka gospel ka gospel but ka jingkala ka bamut bat kadan ro ang tu ya kajing pen baptis bat kajing pediang men sim bakhut hanroi hakani ga video mentang akwa ban kham Quran ya pi ya ka gospel ya kajing kala ka bamut bat kajing ngat te ki wei ki video spot ngan sakran syapang ka baptism tong ini sedang no ini pet kai ka gospel ladang ipet syaka gospel Markus kalnong ka baningkong ka khat ka baningkong kai thu ung tu ba ka gospel kadai u Jesus Christ ukun ublay fi ka gospel ka taubat syapang ukun ublay lani syapang u Jesus Christ tika jingkeli menta kalong balai ngi dan kam ya kata ka gospel lani haka tin parangki ong ka good news ni kata ka khubor babha pi haka ni ka pertai nganong haka basdang ningkong do ka tin jong ublay ka Bible ka yesu haka kitab Genesis bau ublay ulat thau ya ka benang bat ya ka khendau bat haka singi ka ban riu la ya thu ung tu bala thau ya ubriu ya u Adam bat kumju ru hadin bau layok thia ublay ulat thau ya ka em nakasin krung jumu bat ublay ula bu ya u Adam haka kper edan bat kumju ru ya ka em badai hang tah din baula bu kper la bu ru ka hukum wong ba udai ban pet ya ka to kper edan bad hapadang ka kper edan la bu ya udieng jong ka jing tip ya ka babha bad ka basniu bad ya udieng jong ka jing em bau blai ula hukum ya Adam wong ba pila ban bam na ka to ka kper na ki ding so jong ka kper edan baro hanrei nau tu ding jong jing tip ya ka babha bat ka basniu pin man ambam namar hakasngi ka bam menyap pin la man pulih ka kitab Genesis kal nang ba ar hanrei ha kitab Genesis kal nang ba lai pi ba ka em kala sha pen shai ho tu sentiment bat kala bam yu tu so kala ai lang ru yau Adam bat de hang tu ba ka pop kalawan ka sedang ka pop jong ka jing bam ko ngu no fi bat kila ngau tu ba kila lingkut bat kis ngau tu bagila du no ya ka buram jong blai ki ja ayu hadin nang tu ki ne ka em bat wa Adam ki shem ya usla ding dembor ban tap ya lagi jong kimat ban tap ya ka jingle ran fi ka tu ka thau syapang ka jingle niam jong ki kwa banda ya kata ka pop jong ki nau blai da ka phong ya ki sla ding dembor kum juru hakapor jong ni menta bun sin ngiale bantap ya ka pop jongi da ki niam ki rukam jongi kilong tek kum tu ki slading dembur ni tap ya ki pop jongi da ka bangi let jinge seng da bangi let ka Bible study da ka bangi le shibun ki jingle niam da ki bi shim ki program rengan ye thu ifi ka tien jong blai kam hun tang ha ka jingle niam namar ka tu kamla ban pelat ya ka pop na kata ka daw ka dan kam ya ka gospel Barha gospel jong Matias kal nang baning kong khat ka bakhat pra do arpuai kay thu ung tu bau Joseph kay thu ba balay thu ung tu bau Joseph umdai ban i no ya ka tanga jong u ka Mary na Maria uta u khunlong ba pon dei na men sim bakhut badan khat u kerteng u Jisu bad un map un pen em ya ki briu jong u nakipop pi ka mut ba ka gospel ka dei u Jesus Christ ban pen em ya ki briu jong ki nakipop tementa ka ken ka badai ban le ban yo ya kata jing penim ban yo lat lut nakapop pi ladang akli fi menta ladang akli fi ki viewers nang hato pila mat siam sishan em yo Jesus Christ le sin na pedang jong fi pila manong hot ngala let jing sang hang tang ta ngapuli kat ba bat ngale shibun kinyam ki rukom rei habang akli kam specific ngakli pi meta how to pila yo light lut ne em nakapop pi kapop komot no kapop komot bangi ile si ile ngano kapop ru kadai ba
ngimle ya kaman jong ublay. Kapop kadai ka jing rengkang ya kata ka hukum jong ublay. Tela da ublay uang medai ban pulia kot ba medai ban duai medai ban like ban yalap gospel ladangi kamle kata kala along kapop. Ti am tang kata kapop kadai ru tentang haki jing im jong gibriu kala bandan kapop jong jing bisni. Kapop jong jing ko abrai. Kapop jong jing pet iki film baja clear. Kapop jong jing bisni briu. Let's say kapop jong jing bam yama. Let's say finla ban let jing yaseng. Finla ban dairu kibala yalam haka kamu blay mo kibala kham shakmat rei lada ngim yo lat lo nagini kipop kamot ba ngirang sa kapop ngisulet ban shutap daki ding daki slading dembur kamot bang shutap daki niam kirukom. Ti kumno bangin yo ban lat lo nagini kipop. Manang fi bonjat kipop pila ban nyau hidal dia mo pila ban nim haka parang bang la banong. Let's say pim dan kapop jing klim ru pila ban dan kapop jong jing bisni ka jing yetu gossip mo. Si bonjat nganong ni fi. Ki jing isi beriu. Ti kumno ba fin yo lat lo nyang tu kapop. Kadan kam ya ka gospel, kadan kam yo Jesus Christ ka baning kong kalong ba fin yo lat lo kadan kam ba fin nget na du ka do not ya ka gospel mot yo Jesus Christ ba fiap ban nget ba Jesus Christ ulawan long beriu sa ka pertai. Pidai ban nget bau Jesus Christ na du ka do not bau la syayap ka ding fna Calvary bat bah ka sgi ka balai ula pen mi pat na ka jing tap. Hau tu tang kata kala biang ban pelaj lu ya ka pop. Syu Jesus Christ ukuran. Ba ban yo ban kata ka gospel ka shisha. Jesus Christ ukuran na ka ktien jong belai na ka gospel Markus ladang ipet. Kalau nang ka ban ningkong katkot ka ba khat san. Jesus Christ uang kumni. Uang ka hima ublay kalahajan to fin kala kabamut bat nget ya ka gospel. Pi hadin ka jinget bat ka jingkala kabamut kayayat ringkat. Klem ka jingkala kabamut finumla ban nget ya ka gospel. Bat klem ka jinget ya ka gospel fin kala kabamut syanu. Pi ka jingkala kabamut mot pihak kala kabamut na kita ki pop. Na kita ki jing rengkang lini kata ki jing le palat yo blay fi blay man shaw la taw ngi bingin yat kat kum kaman jong u rei na du bakan ka pop leng bau adam ka hiar pateng singi kum no ka hiar pateng hai la tho kata pi la tho kata ha ka shiti singi nong rom kal nong basan khat bakhat ar kong bada ka da way u briu ka pop kalawan hiar sha ka perthai bat am tang kata bat ka jing yap kala hiar shabaro u briu kaya tu ru shiti nong romba al nong balai khat bar pulai bat baro kila le pop kila do le na ya kata ka buram jong ublay tementa kata ka dau Jesus Christ ru haba wan ban yalap ya gospel uang tu fin kala ka bamut bat nget ya ka gospel tengah kwa ban kham duel shu le bakhan ngam jeliu kan kani ka jing kala ka bamut fi kani ka jing kala ka bamut kawan na ka tin Greek metanoia hakaktin parang ki ong repentance lani habangi batai syu dak parang ki ong to turn away ni habangi pen kala kasi kalong ba pin pai no nakapop kumno manta pia chakapop pila jengai no blay na manta ki pop haba ong ye pi kala kamumut pi pai no nakatukapop pi pai no show blay pi pai no show blay ti hakani ga jing kala ka bamut kadan kamru ban pla ya ki pop ban plai gi pop ban plai ke ga bal ale mdei ban set chapo dei ban plai gi ta gi pop bat ban renounce la ni ban pentkut no ban i no ban pai no shu blay bat ban khat ya ka snam jong Jesus Christ ban nget baga jing syayap jong Jesus Christ ha ding fna Calvary ka dan bor ban sat khot gi pop ban map kadai kata ka jing kala ka bungot ka bashisha kumno ngila ban tip ya kani ha ka gospel Markus kalnong ka ban ningkong katkot ka bas san laya thung tu ba haba kitu kibriu na rijudia ba na keleng saudong kilawan ban pen baptis how Yohanes laya thung tu ba kilawan shiga jing pen baptis jong Yohanes nang pen baptis kidaya plano ya gipop pi kidaya plano ya gipop manu fi ti kadan kam gani ga jing kala ka bamot kadan kam ban plar ya gipop ban am tang ban pla ban acknowledge ban ho try
nga la le pop but ha ka ba pi duai show blai umen sim ba khoi nganong fi un pen pau ki pop ayu pila le lada kalong ka pop aurea pin hak ban plai ka to ka pop shabar nadu ka do not umdei tang karukom pin hak ban ong try nga plano igani ka pop ha kerteng jong Jesus kan ni ka pop aurea ka bangale le bat ita ublei wi umdei bom in ri pihak ban pla pin ong try nga la le bi ta sat khut ya snam jong me nganget try jisu bam laba hani ka ding fna calvary fi hakatu ka por lei kida pla hau yo enes nang pen baptis tela dan kadan ka por ba hap bandan kamru haka jingkala ka bomot hap bandan kamru ki saki ne ki brio jong blai ki ban yarap ban duai fi ba finle etu ka jingkala ka bomot ka ba shisha nang fi kadan ka por ba pila man kala ka bomot hayeng roi kadan ka por ong ba pila ban khat igi brio jong blai ki bla dap dau men sim jong blai ba pin yo ban pla shabar kan sting ga men sim nang bat haba pila pla gi pop nang fi kawai hadin kawai kat bau men sim ba khoi wialam ifi upen kendu ifi bat have fi pla ki pop hiap da kot jingmot ru ban pen tukut no ban pai no omdei ba ban pla le biang kaju nang ifi ngakan mau men syah haba ngampat sngotu bai ni ke jingkala ka bomot nga sngotu i ta ki pop ndrei kalong ngalong marau ki ti pop ngalat jingi sang Sunday nga shemik Sunday school ngalak pla ti pop ngalak ayam boleh ndrei nga poile kaju Hendai tat ndang ala kot jingmot sya bat habau mensim ublai wan nang fi upen kedia itu pop nang fi bat ka hab hi itu pop nang fi te ka jingkala ka bomot ka basisha ka dai am tang ban supla hendai ban kot jingmot ban e no ban let leng bau Jesus Christ ban yo da ka snam jing uban sat khut pi ka jingkala ka bomot kalong ya ukpa bah benang ya ublai ukpa bangila le persya eu te ka jing pelat kawan leng bau Jesus Christ ubalang uksiang jongi bat ukpa mo orang kami uksiang anong fi namar ba kada uji sukres uang kala ka bomot bat nget ka gospel mo ngidan kami uksiang baleng ngidan kami uksiang namar ba ngane thu fi ha ka perthairu finei balada dan gitu gi seng le no anong fi ki kwa ban ya kren bat ka sarkar India lani bat ki sarkar jongka state Meghalaya kidan kami uksiang no interlocutor bagi ong no kidan kami utuk siang ba unwan ban penyasno ya kitu kiseng le no bat katuka sarkar kimila ban ya kendu umtu kumju ngiru ban let show blai kupa ong ni fi ngidan kam ya uji sukres ngidan kam ya ka gospel ngidan kam ban kala ka bomot ban nget ya ka gospel pi hakaniru ngan ai nuk sai fi kawai balai ngidan kam ya uji sukres ngidan kam ya uji sukres namar ba uji sukres udai ublai hakaju kapor udai ubriu pi uksiang lada dai uksiang tang uji sukres nganong ifi tang ubriu nganong unum la ban sngotu nakaliang jong ublai pi lada dai tang ublai nganong ifi unum la ban sngotu ya ubriu nakata ka tin jong ublai ka ong ba ublai ula pha ya lo khun bala khamarwai bon wan chaka perthai bo wei bo jat banget hu unom jap chu ban yo ka jing im bom jukot upha chaka perthai pi umen sim ba khot wan ha po ka mary ka thai sati pi bau Jesus Christ wan ha do ktin jong blai ru kai thu ba kanu umen sim ubam ya thu bau Jesus Christ ulawan ha do ulang balam ler pi takadaw Jesus Christ wan ha do hakado jong ubriu daw men sim khot namar baun sngau thu yangi ki briu bat hakaju ka poru dei ublai baun sngau thu ban long siang na menta ublai na menta ublai kupa nakata daw dei haka hakiwei pat ki kentin ki syang bau Jesus Christ udai si 4% ubriu si 4% ublai pi kas ba mat uniu Jesus Christ ulang ba klem pop klem thok bria oba khot dei uni kan habangi pla igi pop khmat jong ula ban sat khut daga snam jong ula let shaka ding fna calvary ngi dei ban nget aga jing syayap jong ngi dei ban khat karpat yak snam jong ngi dei ban nget bau syayap naga menta gitu gi pop jong gi bangi pla mo bat kiwei gi bangi le ro te ha bangi pla tangan ong ifi kanwan ka snam jong Jesus Christ ka sat khut ngi pat kidan ki khap ngong ifi ba phiap dan kami gi briu jong ublai bakin yarap ifi ban duai mo kumbalong hang ni ha
ka benta jong uyo anis nang penbaptis baki wan ban penbaptis kida pla kida le ya ka jingkala ka mot kida pla ya to ka pop ti kidan kam ki por namarba ha ka jingkala ka bamot ba syang anong ifi kidan ki por ba kini ki men simbaman kimi na fi ha ka pop nganong ifi ha ba file pop ha ba pile ya kanu ka pop pi ple ya ka jingkang ya ki men simbaman ndai tang ka pop ka ba te marau ifi handai gitu ki men simbaman ro gite marau kumbalong ka em kan haba ka em ka ko ngu banle ya ka jing pen syai jong utu sentiment urung no ha ka em kumju rung ni ha bangile ka pop mau fi tu ki men simbaman kirung lada ka dei ba file aurea ki tu ki men simbaman aurea ki kirung ban haba kirung ha fi ki penle ki pen kwa ngan fi bat tang filong marau ya tu pop bat filong marau ki ni ki men simbaman bat haba pi plang ngan fi Kitu ki men simbaman ki du no era hak long try api. Bat dai hang ta tang ki brio habangi kile era jingkala bamot bahasa kadan kata ka manifestation ru ka demonic manifestation. Ba kitu ki men simbaman ki pau sabar. Bat dai hang tu ngong fidan kam ya ki brio jong blai ru ban penduai ban le kata ka deliverance prayer. Ne banda penbe no itu ki men simbaman. Le se fila banong kadan kam le i kata ka jing penbe men simbaman. Ha ka jingkala ka bamot. Ngan pen i fina ka tin jong blai haba fi puli ka kitab Exodus nong haba ki khun Egypt ki khun Israel ki syak te mrau hari Egypt jai ki ublai upha yo Moses ban let pelat lut ki ban blek di ki kamba anu fi ban pthat na gitu ki nong Egypt ba pharo ki batte mrau ki tekum juru haga jing em jong ki briu ka pop bagi ni men simbaman gite merau kadan kam ta ya ka deliverance ni hadin ba pi kala ka bamot besya bandai rap ban penbe no gitu men simbaman ru pgi ki video gi bangi ju pelat bangi ju penduai ban be gitu men simbaman dede hang ta ba anda pila le sisa ka jing kala ka bamot ka ba sisa lada pidan kanu ka jing te merau pin sai i hang tu ba pila lot na ka tu ka pop aba pi khat yu Jesus Christ pi khat yu men sim khot but kadan ka jinglat lut phani kani kalong practical ndai banga syukran bat phi haba kadan ka jinglat lut ba haba penbe ro itu ki men sim baman pinsong stu ka sting ka men sim bat dai nang tu kan sapai pat syakawai ka step jong ka gospel kata kadai ka jing pen baptis bat ngan keren hang ni tang ya ka jing ka benta jong ka jingkala ka bamut ka ba shisha ka jingkala ka ba i no itu pop mang fi ba pla ba i no ba khat ya snam jong Jesus Christ dai ka ba syule menle anong ifi ka ba dai na du ka donut bat nang ta ka step ka ba ar ngong ifi kan sakaran pat hakawai ka video ka dai syapang ka jing pen baptis lada pi syu sakot tang ka jing kala ka bamot nganong ifi pi kampet pendap yang ni ka jing pen baptis ka gospel ka long sitang siliang tika jing kali ka ba ngabu mentai fi viewers haba fila yo sngau ya ka jing yalap how to pinyet yala di pila kala ka bamot ka ba shishan Pilat syarajing yasang pila da plan em ya ki pop. Pila yo jing lat lut ya ki pop. Ne pidang syak te mrau ha ki pop. Lada pisu let syarajing yasang bat pim kampat kela ka bamot pim pat plai ki pop pim pat ino ki pop. Anong fi ka bama kalong baka tin jong blai ka ong baka pop kanum yo rong hanta. Pi ka pop kanum la ban rong tinggi dan kam palat ya kan ga jing kela ka bamot. Lada pim pat le ya kan ga jing kela ka bamot. Let segi beriu jang ublai kibayala di kila yo mat yang ni gajing kala ka bamut ka bashisha kibala dap ban kha arsin kibala dan shisha ya ka bor jang mensim kini arab ya fi ngon fi hanrei lada pim kala ka bamut ngon fi pila ban let jing sang de ki post nam hanrei kanum dan ka jing kala ha ka do not bat ka jing em ka ba shabar pin sa shulang ya kata ka bangi khat ka jing long niam tikane ka benta jangka gospel ngong fi kadai syakh pang ka jingkala ka bamot ku blai sibun yero try but the like but share ya ni ka video but subscribe gitu ki bang pat subscribe da hit ru itu notification button nakabenta ka buram jang blai yero try